ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kan long ka jingkemen ka bakraw ya ka Jingïaid Lynti jong ka Khadc Hills Autonomous District Council bahag ka sim Nyngkong ba ulat ka Jylla phagu chawhan ulawan banyu Kjat council ban pleshi sundan ya ka Khadc Hills Autonomous District Council Library ya ulat ka Jylla la sanran lang do Chief Executive Member ba penyak sing CM ba pensingan NCM ba Deputy CM nalor gwe pat ki Executive Member ha jing sakhi lang ki officer ba ki nong tre jong ka KHEDC Hashwa jong ni ulat ke Jylla marsun poi haplau jong ka office ke HEDC ulalai ban bu sentir shwa how mo jong Reverend JJM Nichols Roy pat buat pas sa jing play pat ba ya library jong ka council haba ya kran bigala pathai khobor hadiam ulat ulat de play pat ba penyai sing CM mulai thu ba ni ka library kindon chibun ki jatkat ke ban ajing men toy ki pat ba Shushu uba penyai ulat play ru ya proceeding Nyngkong jong ka dorbat United Khasi Jaintia Autonomous District Council jong Snem khakhandai spa san pulai आपका मुंह जो है ऐसे आपका बात सच हो जाता है सच होना चाहिए ini betul nih ini betul Proceeding Jongka House, Jongka United Khasi Jaintia Hills District Council, Hatu Kopor, House Snem Khadc Pak Santuar. Proceeding Jongka House. Kamu ka first session, first house. Sopan Pau bahkan mereka jingsa jingken mau haka Jingïaid Lynti jingtrekam jongka District Council nama mentah kasini nakaliang jong ulat ke Jylla Honorable Governor of Meghalaya Shri Bangku Chauhan lawan banyu Kjat hang ni ko District Council ajungi ia ka banyu ban play baik ba ia ka Khadc Hills Autonomous District Council Library de masuk ban pau ke jing ai kublai nakaliang ka council away nakaliang nadu Deputy CM ba PNCM i chairman juni iba lamprang bla mudan tasni nantai Deputy Chairman juni iba Charles Mangal nantai baru KM but ki members jongka house ni away kamtam lu naso ban ai kublai lu yaki officers yaki staff jongka council away mentah kasni kan long kajing sak kamau se kajing ya inti jongka council kajing trekam namar ba hakini ki nyo kulai ni ki Snem nadu Snem Khadc spa san puar bangi yo ya ka District Council apo jong ka 6 schedule jong ka article arspa so kusau but they minta kan ni ka kenti
bangiyo banbu ekni ka library na sutu babun kintip ke ka library kalong kawin na kajaka kabangi lungthop ya baro ki jingtho ki paper kamtam habai dei bakni ka library jongka district council nibu de ki kot ki bayadei bat ki riti ki dustro na kalong hakasinshal khada na du ki sim du ki rai du ki shnong nang ta nibu abide ki khndo ka siap nibu habai dei baka jinglong jingman kerpang kani ka social custom ko bangi ong ne kata ka rukom Kjat ke juni nang tangi don ki record sabade baka ki an ki kendon ki paper ki acts ki rules ki regulation nang ta ki don ru ki kot kane ki babon kum ki proceedings ki ba ngalapen I mentat if kani ka proceeding register ka ba nadu Snem khat khandai spa sempuar ka first house hakane ka hak tu kopor kadang de ka United Khasi Jylla Hills District Council kani ka first proceeding nadu tu Snem de kum kini ka ke long ka spa ka jingtip na kamta jungi ki bamenta baru namta kalawe isode bandon ya ka library joka council bangin yo bandung thup ya kum kini ki jingtho ki ba koror ba ki badan kamba ba inla bandip shushu ya ka history jongka Kjat jungi jongka ri jungi but aso kemenru bahang ni library nalor kikot kiba kilai bila bon donru kikot jongki member jungi kiba kitho ki ai subha singi kum I ba PM lanong la tho atli kikot la ai subha na ta kibi ki member kibi ki nong tho kot kila nani huru kila don kiba ai donation ini